Shikintin hagani kasni mo, hagani kasni. Hakajing siyang aklamut ban sina video hagani kasni. Nakidabom lakir kamen sim jonga. Tang bangam yo sa ban ba klim sina hagani video na malba. Kidon ki brio mo, kidon ki parlo jonga ki ba komen yang mo. Halor ka jingkaran jonga manin sipang ko politics. Te kikili yang kikili yang mangaru ngakwa ba mapiru pincuba haba pilet tabut pikwa ayu naga sorka. Mo, kanang bangaru ngan sutu. Ya ka ega bangam tip ngan simpang kan mo. Nang mo ora ba mga di ba start do ngamo ora kumta ngan cuba bi bai ong yang piko ayu haba klete bun aka soka let's see ka jingkwa jonga kaya per na baro ngan tip ya kata tang ba ka banga ko ngani thui pi ka dei ka ni ken nengkong daga jinglong ka ba shisur shidur ngami na layeng lasem bangan let ban tebut ban pen itu ya la de baga dei kan nong shong shong jong ga jalami khalaya kata ka dei ban kong ma kabar ndakan nuku ka sarkar kabal ala ban sina kan nuku parti kabal ala ban sina sarkar ngakwa bakan nom sngo bakan nom thau shiliang ye kinu ki benta na mar haga jingele ka de jingele kan nom nyau shiliang khmat u chongka u jongi u jongpi u jongpha kan nom nyau shiliang khmat ngakwa ban long kumju kum ki pai ba nong shong shnong jong ka me khalaya kata ka de ba bat ka bak kham kong san chuchu ngakwa ka ban nang kham khran chuchu kata ka jingkwa changa kalong bakum ka sarkar ka de ban yada ya ka khandau ka siap bat ya ka chingrung kar thap jong ki mendari ha ka ni ka jala ba e ka jongi kata ka de ka jingkwa changa balai de basau manta basau ka jingkwa changa kadi baka sarkar kan long ka bakhan namar banga tip shai baka sarkar ka don ka bor ka ikhtiar bat ka jingera na tip shai kata ngakwa baka sarkar kan nya dan ki kam ki basniu kum udrox yiki khun samla jongi ka ba pencet ya kala wai khun samla jongi kata ka banga kwa ladadan ki ba dangduna nang ta sa cuba pa ta nan ba ta shu le se jing imri wa kelata kata ka di kecing kwa jonga na kasokar bakan yada bakan petlem yang kirit kiria mdera banga kwa tin ngakwa pisa no ngam kwa ai ngadon ka ni kakti ga bangan trei lada kasokar kam itu yang bakam mang yang na ka benta jonga ngam kwa ai ngatrei sitam ngam cupep ngam cuk khmi lenti na ki MLA na ki minister ngatrei sitam met labat sngi ngasya uslap ngasya kasngi ngasya kaler ngan sukhen kor no ya ka jing ai jonggi ha kalenti ka bomdai pitharai ngan khen kor ila ka chong kati ka banga sya kala uslap priya uler nem judan ne basya aslam magi kitip ayu watang tau slap ro kim itu kata ka banga kwa idoni wei ba ro iba komen yang iong yang bahalor ba pritip pakat sarkar ka de bakum ta pidang tabut pidang lit thep kata ka parti ngani thu ipi hakato ka por uni hi MLA tanga ka parti WPP yuru kampa tang kongres HSPP NPP PDF entah tanga thep namar ba ngasu thep namar bahak tu kapor ki WPP rukin pat yang kandidat ki konstituensi jongi mama ya kata ngani tu hoi pi ki pat la pan yang kandidat habarok ki konstituensi kata ka diga jing shisha gabangan wan mi shepi ban jubab ya jing kali jong pi da ka banga buram ya pi sakawai ngan keren ni pi phang ga jing keren jong tu rang ba ubas kloy ban syak skim ngam ngai dalai rukum utu uro do lap bun syak skim na ka bantau bai ba usyak skim na ka bantau kwat spa kwa lak kwa dolar ya ladi pimut kum utu uro do lap unla man syak kan kalayap senan kum ketu ketemen balai ngam ta ubapli ya ka caka ka ba ai wai gibiru syaka wai pat ka company unang mut baka de ka skim jongu ka 5-star hotel ka don po shlong mano baju ki norway ki baman la ka singi ki pas ngutiang ki bakan ut ki bakan ut mala ka singi dan tamam de kan khasi de ki de na ka wi ki ba ngathai khasi tang na upgrade thanai ngash tharai watang bandrung tu baplau kim syare yangi ubarit bari ubaduk patoy gen pramaki de ki yarung mai le sigi ya daden ngam tip boiler dakmat daden direct kan ri ngam tip ya kata ukwa ayo tu temen uti bayu kumutu temen
lembet shisin balaya liang ya kan ila long ba matla ka khmat kalut ke skor itu bijo kum tu tek temen ulit bu meleran ban let kim shisno ge beriuro shu mangi ki pai bangi nang hok pala hari ci ada malan tmau mi tu je beriuro bakaran klebi u preston rumi hamedia u ongana bu ukran an khot bam nan leran utip an he ku mutu je beriu utip saya ga an u an pipi yo iba utip an sa utip an dan an habadan gaspa don ga dan an haba piduk ka an kaman patak cuba na pidang step senia kan wan sei na yang jong pi imei jong pi imat yap thilandang se ba ikin dit mlele pata kit ba tak ada ci sisya la dapan apostol ma pi manga yo driver ta trai kata te tip sul ada pasi put layap untuk menu lagi high level te kita gi bru jong kan tiba-tiba ya kan kun kita gi bru thod ro klau mat kedsia nga inkhong balai na do sejar agan NPP nga iga cingsuk ke cingsong nya ka jala kam non kaspa kala le chiliang nga IP ubayo ulayo lut kat bau kwa kat bau dawa kat bau an ubado unang do watang kasar kam syamlamang tang na kabentaki NPP tip pa Henry ngimyo na marbang ngimnang bancit ikin ko kamat ki babing aku meni ka porli ki badan bok na marba ka NPP ka ayeng ki bamdai ban ay na kating da kating naman bok kayo ibo paj baulas dang man stat kating katu gadi guway ga jingger ku konrad permi kumdo khubor uang hana ba lada ukwa bansna ula bansna paksa sna to konrad yi thot kabrus tangkat nu kala yo jelala jong katangawan ak ni karuk sebi bali ai kadulir ka jaka kaptala jong bali don pesan sabat hit jaka jong ban ai kata company jong haba watang ka bek sisin ra ni katanga rusan lang bali pesan sabat hit kadulir la jong ban ai bali ai ka jaka jong ipat ba सरकारी नो दे सरकार जों पता ने सरकारी उम्र में ने उसने वो उमदन शु बप्रो ने डंगबन की खसी की बस शंपांग मैंने तो इपी ने तंग स्टार्ट ले दन शंपांग तमा किम्पत मी मैंने तो इपी खेंट्रन यो खसी ubapli ubabet ubarit batoy dai namar ba umpat shempang bahaw bapli hendai kim dei ki babet ni duna ka ching shempang namar bangi long shisur shidur ngani tepi mdei kum dukhar khar tama phi ibat pliang tu deu na poisa deu na hendai cebeng jok kita wat le kai kitip ila ka jong hok hendai tang na ka daw ba phi iben baleng noi phi ngidang shong suk khadu kan ta namar ba koi ga degni namar ba upat ba jongi umdan kamen sim bande ban banda hok ya taki cakap ko puta hendai ha ka jing shi suri jidur ka jing robet ba pen telep ba pen kelet maki kum ba shat tendep ngimpat snu thora ngishu kum ai jubor lembet long kum ba shu ko ngu klumar kum tena uble udang da namar ba ngim tip ha ya ka jing shi kam tan kamen sim ka bangin de khnang in le khnang pin thanai ba ka khun jong minister ni sarpai ya kamet jong nu beri ru kan lit kem pi tharai bekin sya sa ki pa pulis ki khun jong ki minister le la da ki be ru ki long ki bastan ka certificate doctor kin shuthet ru ki yo ani thu hado kata ndai bang aso khya tan tang na ka ching sya than jong tu samaro on ki ai ki bang ala pelang hamen sim pai ba be ngan pi balai balada umado bat konrat umde ya ka tu ka khle le de ka pelun ka ba sneu breu ka ba ikan sha ban pe umde ya la ka jong khle ba ka company kan pan wan dur ya khle jong snayeng ser ini snayeng ser ba phinya ba breu patung sneu ya ka tu ka khle ru bal ikan sha balik kim kita balik kim le ya ka jong la de ki ko ba ben le ka jong pat ba kani gai mami ispi ke pet ba ban pensaya ke lada kalong ka balong ba phinya shim lada kamlong ba phinya shim berat pe ba wat ke no yang ngadi tang ka wei ka brio ka barit ngawan ban pensaya ji pihan lada ka de ka babeng pediang lada kam de ka babeng berat ngan no mai lat ba kini ki bro kinjia hakani ka jela ba ke jongi ya ka ba ublei ula ka khu phitip pe ba ka jingker khu ba phala ka jong ublei ya ka ni ka jela jongi ha oi ka bangim la ban sngau thu balai dang bon ki basuk ban ki bajan jarang ne pa jalami khala yangi jongi ban ong ya kathma
ya kathma jela gedang bun hi ki basuk handa ya kathma yeng tengim ki keren ya kata te baleng oi phi kum ta na mar ba kidang bon shibon kidang don shibon ba kilong kumi kilong pa ki ba yeng ban ya sat ban tuai ban sha ching it na ka ban ta ka jela ba ik jongi kata ka de ka kampala ka ba ublei uba ker khu ngimla ban sung tho ma ngimla ban sung tho duna kilong kumi kilong pa ki ban long auria ki ban long rokai mo ki ban long rokai ki ban long auria haki ni ka jela jongi ki bon hi kilong kumi ki ba shong khia ki ba shong blei hot ki don hi kum kitaro ki ba auria tang balong kidang bon hi te kidang bon hi kilong kumi ki ba shong hia ki ba shong blai ki ba parkhat ya kalawai ki hun ki banang banduai yo blai ngapen rancur ya kani kidon ki ba hana bro shikatu gisi ubaderi dai kan thai ngam ngai ubaderi nang kong hi ubadehi ya ka jela ka patsan udai ushen rang na do ki minister ro ki de ki shenrang Kibiru sarkar ki shenrang ki ya de ki ya benta ki le ki kam ki balai pujat ki balai puskit ki ba trama kan ki jela jongi ka kan thai la da kan de kala bande ya ka yeng simet ha nya kondem ya ki bay olok dak tang balong ha ka kam song ha don bai utu ubriu ngai hi jingi i jonga uba la ban kala bom ju le chu tang si sem la di ruba la long no kumbalong mangi kam song ha to mo ndai bat bang apan kesan kini ki baro ki wan dia balai ngam tip tambah tang kada isma pat ba kan kerani pi kublai si jarngo ya kapor jong pi ladanga baklamap ladaka babhatu shim ya ka kum uta usot thiang mo ubangin pentrikam halaka jong ga met kamen sim ga jong ima bye bye